Hagasin beningkong yok khusnam gishnong na kasorkar jela namar ka jingkho jingsuba hapo gishnong kithaw. Hakasantarik ujiliw arjar arpusan kasngi ka bajurakhe ban penne pensa bat penkho ka memariang kasorkar jela kala ai khusnam shikish pautli gishnong hasor shilong da kasong pisa ka ba arpusan hajar tingka ka we gishnong. Kini kish pautli gishnong balasha penkup burom da kasorkar jela ki kentup ka mission compound Jayau Shiapat Lumpelon, Cleve Colony, Jayau Lansana Lane, Jayau Pedeng, Riat Samthia, Lumia Blot, Waindo, Nongrem Hills Bat Rinja. Habakren chikila pathai khobor urang ba shnong ka shnong rinja o ba ediwar uloong ba ka shnong rinja kade ka weni ka shnong ba yo ikanam ka bakhoi agi saudong saukun. Uba ediwar urang ba shnong kerinja abakren ulaya thu ba shnong rinja kalayo ikni ka kerdan de namar ba shnong kadon hapedeng ka jingkhut ka bla ithu hi da ka sorkar klem ka nuga jing persyang jongki ban pen ithu sya ka sorkar. Ulay thu ba dor bar shnong rinja kala jule ikni ka kam ban pen khut ya ka shnong habaro nyautli kidong jong ka shnong nadu ki por bala kam menshwa ka shnong ka bu ki brir jong ka shnong hi ban pen khut ya ka shnong man ka jan mit bat ka shnong ka bu kumba khat arngut ki briu tang ban pen khut ya ka yo rinja. Kashnong ka ai ka jing siu ki samla ban pen khut ya ka yo namar ba kashnong ka ai tender ban thep tender tangi ki samla kashnong hi bat ki ba yo ek tender kinumla ban ai kam mi ki bamde ki nong shong shnong kani ka long ru ka wei na ka lat ai kam ai jam mi ki khna samla hakum kani ka prathai ba kardu kam bat ka basniu lada kashnong kamla ban te song yi ki khun samla ba ka la ban wan ra jing hakala wei. Hakabede bekajing yo jong kashnong ya kasong pisa ka ba arposan hajar tingka ulong hooi kajing ai kalong ka barit Henry Lexi kan long kadur jong iplia ding ban kersiu thia pat ikiwe namar kini kadi kajing sedang baka sorkar jela Meghalaya ka sedang ban sngotu ye jing tray barit kidor barshnong. Uba ediwar ula ai kajing yero ikajing la jong sorkar ban le ikini ka benta ka babha bat ban penslur ikishnong kithau bikin la ban ne khu le suba nang nish khamat bat ban rat ding khong ye kajing jabo kishnong kithau ka ban long kajing mentoy. Betul ke? Indonesia ai boleh hilang poro, boleh ni ka government of Meghalaya ka bala simkhia bat long ni world environment dia makani keski benta akan kishnong umir. Ye nga umurang bashnong yang dor bashnong renja miri kiwe na thank totally ki dor bashnong ki buniyo ya ka award na kanika government halor ka jinglong ya ka shnong ka thau la ni ka jinglong khu jinglong suba ka shnong ki thau la recognize ya ka renja ku kawe na thank totally ki bayo ya kanika award dinga so ka kanika por ba na kalian ko jonga urang bashnong ringkat ki hot ka competition ba shnong renja i para kawe kai ku boleh kerpang ya ni ka government of Meghalaya apa apa cing alam ko jong Honorable Chief Minister jeni ba Conrad dia songma lingba ka jing simkhia bat ka jing pentikna ka jong i ban ke barok kha bede halot khoi ka suba ka pa banlong i barok minyo e kini ban so tanat haba ka mission bat ka vision ka ba kum nong yalam to ka state sudan na ka banta ban wan ban khoi ka ni ban wan ra ya ka jing khoi ka ba la kumno ru la dam dai 100% ru la kumno 95% suwa ka alko at nyo la ni suwa ka ta national games Tena kalian ko juga aku mau ruang basno yang kedor basno renjang ai kulai ya karika sokar ko macam alam kumang menne hak ya kan inisiatif sama kiki sim bat nganget baka kan ni kecik persang kecuki kan long kin yo so kecik job bat ngai ko kulai kerpang ru na mentaki eke barok ko ya ka kila recognize ya kesno renjang ko wei na pre kesno ko bat nga ko ruang basno ngan penpau ni ba le si nang ni khmat nginang company isu ba nginrat ingkong ya ka jabo la ni ya ka ke bom itenat ni ka bom skong terlat ko national re lai no ka pui ka suba bat ka jimen toy ka national ka yo lingba ka ka wo ko yo task labani thule se kumno phi sedang ya ne ka ban pengkut ya ka snong SPI ajing hikai ya ki nong snong na ka liang ka jongi kum ka dor ba snong kam dei na du khor ka banga along ro ba snong le si na du khor ba wei ki rang ba snong ya long klasi me ka practice ka ba kit pen khut ya ka yo kam tam le ya ka bai dei ba ka yo ma bangi don ya ka wei ka yo ang te ka kham he ki ha ka chi pen khut ya ka yo ya ro khat ti klasim men pen bai ba kin bu de ki brio ka snong samla snong e ro khat ba kin sim khia ba kin pen khut ya ka snong man ka miet ani ya ka yo man ka miet
Badai nang ta ka pangilaya badai undah balapoi haka mental ni ka rule ke jonga ka bangan chim ku burong ba snong ka bangi sasdang bangin rung snong sekidong bar khoi baro nyo kli kidong kana bangin yo i kidong bar khoi ki khoi haka bangi da bu da kinong sar haman man kidong bat bakirang ba dong kisim khia ban pet ya la ki jong kinong pen ku da kidong teka kani ka bai dei pat haba pat ka yo pat kalong ba habang yo i ba unyut ubo bu umi ne yo ba da nimla bangin de la kam ya ka jabo le si kan wanra ka jing jakhlea ka ba khampalat a sha la ni ka jing jakhlea ka ba palat liam le si ka bagi numla ban niu la ne ban pet dia ne da ka jitri si chom jong ni samla snong ate ki le ha ka bakin lum man ka miet unda bakin tukan ki la khang unda bakin tukan ba ki la sei ki nyut sabat ki lum ki lang ba ki pendap ha ka to ka miet khang ba ka yo kan de ban pet khoi la ne de ban dep no apo khat arwajia bar hadin kata unda wala dep ku yo ka hat ka ku ka suba men step ki salet ban re pa ki nyut ya gini fiong ba samla snong ni oh na kalian ka chong snong ka ai da ki si ki ha pa ni ai ka tender ka wei ma ka yo pa ka tender ka ba yo ka yo ki ai be ha ki samla jo ka snong ke ki ba thep tender ki yo pa kita ki ba thep tender jumla ban thep kampat ya ki bre ju la bar snong ha ba ki ba na snong ki dar ta shi ni kam ke ko makalong menta spa na spa persen ki ba perku ni ya ka yo ka hat ya ki dong ka po ka snong renja hi ki dei ki ba na po ka snong kanongot rai taro berana po ka yo kim duna ya ka khat arngun bat ki ba le ki dong pat keleng ki don ko ba sa ngun ko dei ka dong Cikane singila ban ong ko wei na galat ba ni yo kami jam. Kadai ka ru ka kawin na kalat ay kam ay jam ay kasamla snong kamtam ni leha bangi ini mar ka pertai ka benta ka ka pertai ka basnio. Kila da ngimte te song igni ki kun samla ki ni hapo ka snong. Di kan wara ka cingi kila da la sha ki ko sa kalenti pat ka bangdei. Dingi snong ba ding ba ki kila ay kam ki bangi persang na kaliang ka snong. Di kalong pun ban ko bangi ayla di ki ha ko kinyo kam yo jam bat ki ya bit ya biang bat bakin long ka cingi to ay ki. Di kan ni ki snong na kaliang. Tengi ba yo arsan aja dei kene pi sno gumno le se kene kala biang ne pi dang so dan kam shu Hoi kini kini saya kata ha ka ba ka kini ke jing ai ka long arsan hazar kan na kalian ka sorkar ba ka ai nganomong ba ka dei ka ba tam nganomong hidup ba ka dei ka ba tam henry jing ai ibarat dia si long idur lani i krea ding ya si iban kersu thia ai ki bobun pat ki we namar kani kalau ka jing sedang ha ka banginyo i ba ka sorkar sedang ban itu lani recognize ya jing trei bangi kum ki dorbar snong ni trei na ka banta ban ra ya ka kuit ke subah dele si ha kani ka kuat kum mga ong implementa la ka rit ngan ong kam dei la ka her ngan ong kam dei henry ka ban ka bakong sa ne ka ngala ngan ong kalau kubli sibun Shri Konrad K Songma Honorable Chief Minister ya kani ka initiatives ko PP Shim ban ngit scam ba under ka leadership ko jongki ngit scam ngin la ban ra ya kata ka clean 2027 kumba ila pen ngau limbak sentur ka jingka sentur ko jongni ha kani program ko menta ba unda shwa ka national games kan wan ngin yo i a complete different Shillong city metang ka Shillong city and the state as a whole kadang be eke jing kran suke bat ka sarkar la kene na marbo yo I menta kala recognize ke kam ka berit ka kiana le akasna kadang be eke ke bagas ka sarkar la de ka kwa ban simti ne ban thank you susu ya kena ke kabay day bat kani ka kut iswala ni kani cleaning na si brokon hoi ni jue don ka meeting ki bukun hal kabay day bat ka clean wang kra campaign na kabay day bat kiwi pat khat manta ban ra kani ka jingkui ki brokon henry kabay day bat kani ka jingkui ka mangi om tam niyo kani ka award kadai ka recognize lani kadai ka jing itu I ka ba ka sarkar ka itu ya lani ka yo I ya ka jing trai ki bak ni kum ki dorbar ni trai lani kini ki potli ki dorbar ki ba yo award manta singi ki trai di kam de bangi ong bangi hap bangi le tu baka dorbar sno jingi kale kumta lani kale kumni di henry ka dehi ki jingi tu ki jingi yo I jingai ki jongki lani kita ka bangi ong ka vision ka baka government ka I menta ya ki kam ki bangi ki dorbar ni trai ta ta kada ngasong pan ong hani ka por ka kublai sikat de ya ka ni ka government apa ka jingi lam ka jong Shri Konrad Songma mar wo yo I ya ki mat pusan lani ki mat I ki bangi ki dorbar ni trai but we appreciate ka bangi ai ya ka token of appreciation ko mga ong implementa but kanika token of appreciation kanum dai hitang ka token of appreciation la si ka bangi om ka kandan ka jimentoy ndai ka dai ta ka jing penilinti na ka banta barwan ra ya ka kut ka suba ka bangi kum kinong song snong ka bangi kum ki gre ka ni snong ni I ni thrang bangi I ya ka jing kut ka bakura ka pakpaka ka snong hakari apo ka jalai ko ko kadai semen kong ketika jing yo award company ka ba oh kini ka diksin ka bani kong ka banum na ka snong renja ni yo ya award